Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Hill Farmers Union Central Body hapo kajingalam u General Secretary uba Alfon Bert Carcentiu ringkat kajing senanlang ki record na Ribhoi District but West Giant Hills District haka khatnyo tarik risau ki lahyar Lapangap bandit MNC mi ki Nongrep badru ban sngotu ya kajinglong jingman harian baka sorkar kala penjari da curfew haka ni kasngi ki nongyalam jong ki Nongrep ki layo ru ban shong bat phaliu jingmut bat ki executive member jong ka ilaka Shilyang Mintang halor kajing baki Lapangap ki mat namar kajing bom yo ot ya ukba. Uba akar sentia ulapun pau kajing sngosi, hadian bulu i mark mat kajing Shah bat Shah penthut uwe Nongrep ubadang ot keba halingka Lapangap. Bat kani kalapan diaw bat penpang nuot di u banyu i ba Nongrep yo ban ot suk ya ukba uba urap shitom baro shisnam lunter. Uba Alfon Bert ulapun sngo bakaseng kakwa menekran ya suk bat ki Nongrep na karbi, kenang baki Nongrep kalapangap kin yo ban ot suk ya ukba uba kila trishtom. Ulak kentu balada don kinong yalam jong kiseng Nongrep na Assam ka Hill Farmers Union kalong kabakloi ban syong hakamiet jong kajingakran. Lada Nongrep unyo ban ot ya ukba ublarap shitom ka Hill Farmers Union kan penkre ban Ujor ka Human Right Commission baru syadu Home Minister jong kari India wa Amit Shah laong uba akhar sentio. Katba u President ke HFU Barato Circle u Majestimung ulaong balada omyo ban ot ya ukba ubalai Klempep usok ba un sahap hino tang hapo ar nilai sengi. Kumta ula kerpa deka sorkar baka nirap, kenang baki nong Lapangap kinyo ban ot suk ot san ye ukba. Hagani kapor kawe ko ban penit ngai thu kateng jonga ngadi ba Majestimung dei kumu presiden jong nang Hill Farmers Union napo Barato village tema ke ni page nai tiki snong ste ke mta sengi iba ngi la wan page ni snong Lapangap ti kumu pi mta long ka jinjar ba pling Nongrep ki shem jinjar ke ba tang ban yu apo kalangkhar gimyora tang ban ye tang na kistir hali mo na nduk khar sa be la cha katiu tu Assam kumu pi tiki mendo ni trap ba ki stok ba ki sa thang ti pul Assam ba ki thang ki tiki ing trap ing sem jong pi pili tiki Nongrep ke badan sik tiki sakla jong ni kiluma te ka ba nga so si ba nong ba ngi kum gi trai snong trai muluk nge ba yuk nimla ban ot yuk ba te ke ba ka pen long ka ba pendu nong hamtam mat akan ke por ba long ka ba ngai iri khmat ba ka jidu nong ba plim des ba kai kan kham de ba kan kha ka batang ka wena artli kan kha ka ba hes ne ndre kum bangi la i sakhi de khmat te kata ko ba nong nagaleng ka sarkar long ba kan terpat kan ya kendu yu ni CM jong ka Assam kamju lo CM chief active member jong ka Karbi Anglong ba nangreng kiro kin ayakan nong mdekin ban pensit ne ban pensit ini ki produk pasnam nong India mo dese baki pensit ban kin aiding ban ba tang ban ot ukubar ngmyo ra te ke ga jidu nong jengi ba ba khadu ba pli try nong try nang ni kisnong ba kajing bomyo ki ban ot ukubar try kan pen ktaru ya kata ka jinun kam ha ngasam mo kam kuba larang indon kuba na egi nyo ka bam te ban ong kata ko man nagleng junga tumut ba nga kwa ba nagleng ka sarkar kan simkhia lor kan mo kan bala kan ni kendu i bot nu CM chief executive member jong ka Karbi Anglong kila ban ya kampung kloi le saya kani ka jinya penbej la namar larangin bu tang hisngiru ni kuba numlar ban amingi namar kuba unla ban kanwa tang singar nang ni kuma pi imte hadu bakila saw gitu tang keba ma kila saw nang ta kila kre ban telor tu kubaru ti larakin suong man apsua tenri ndakila depen baik kata kajing ya keren juki ukuba la hab lu spo lengkha kimyo ban otlo ti takdaw long kajing kwa junga bomba nakaleng ka government jingi kamtam naka discouncil jungi ba ke baki kwa ban yayu katbala ki kwa baka nakaleng ka discouncil ro napo wajentia kwa ban kide ban le ya kendu mark kini ban le kendu kulo yu CM jongga West Karbi Anglong ma bakat bala kini ya penbej ya kenika jingya auri ni ka jingya bom ya stu jumut namar ngi nde bangi ya wan ne bangin ngi kwa ban am dakata ka jing musnam ri kwa bagi Nongrep jingi kinyo ban ukuba khaw ti kata ko nagaleng junga kerpat apil la kenika por naka liang jongka Hill Farmers Union ngiwan matakas ngi sa Lapangap banwan ay mensim iki Nongrep ke jongi ki badu ban od yokuba Henry ke ka bapen pangmet yangi matakas ngi hadu kata-kata kalong ka jongi i jongi ya wei upa iet uba ula persang ban let ban od yokuba te Henry
kila sabe no hakiteki pulit na po Asam te kai ka ba nga ngoban ong ba kum kari ba kajai penriu ka khandau ka siap ka de ka jingim te nga ngoban ong ba lada hakapor ka bangipu ka ba apor bangipu ya ka kti amdan ba pendik hakapor ka bangitu kan bat amdan ba pendik balai menta hakapor ka bangilade ban od no yo ko ba kimsha ban od bat kami kene ka jingya kan at nga pa I urge the CM of Karbi Anglong District Council Hill Sama Union, it's very clear and send a message that we want to come into the table and have a peace talk between the farmers of Karbi Anglong and the farmers of Meghalaya, especially in Lapangap. I urge the organization, the farmers organization from Assam, to come forward and let's have a talk. This rice that it's ready to harvest, it will not wait any more longer. So that's why we don't want violence. We don't want that farmers from Meghalaya and farmers from Assam, they will dispute in this situation. But we want peace and harmony to stay in this beautiful land, both the beautiful in this two states between Meghalaya and Assam. Mapha yakani ka khubor syaga sarkar Meghalaya bagade ban penkloy ya ka jingya kren ba uniu ko ba apshu sitayaw ngapang ka mensim hadu kata ban yu i bakin nongrep ki jongi kila pelut ya kapor ka ya ka jongki nakabenta bakin yo ban khet yo niu ko ba bakin yo ban ot yo niu ko ba andre hakani ka khaddu ka ya ka ba khaddu kadan kani ka jingsha pendik anong ngayepi kadan ka jingmut ka basniu na kitay ki perlok ki jongi ki bana kate ki naksiliang jela day namar kata kadaw nga ngoban ong nga aware meneng iladon ya ka meeting but ki menteri but ki executive member jong ka ilaka ka bangilasyong ya ka ban ya perkhat te day namar kata kadaw nga ngoban ong ba ngin ya yeng sitli but nginom Shah ya kinongrep jongi bandu ya ka ban ot yono ko pa pat nakaliang jok Hill Sama Union kan sa ai da ka jingtho siya ka Human Rights Commission ladang ido ban at yono ko ba namar ki kani ka di ka kta ya ka hok long breu man breu bat khamtam ya ka jingim ka jongi kan mento ya yu banginyo ya ka jingsuk ladang yap ha ka jingtangan kata ka di ka khubor ka banga kwa ban pha te dai namar kata ka daw ka Hill Sama Union kan sa thoru ya ka city siya Amit Shah ba Amit Shah ko mu home minister jong kari India uday banwara ya ka syongsuk syongsan hapring kini ki markhap jela ki badan hapring ke jela jongi bat ke jela jong Assam te nakaliang kal Sama Union nginum sngap jari ka isu ke jong Nongrep bat ngikwa banya terilang bat baro kisnong ki thau ki mamarjan bat kisnong Lapangap bat ki ilaka ka badan bat kisnong baroto bat kisnong Lapangap kenang bangila ba kathongi ke jongi menta kalong ba ngide ban yo ot yo nu ko ba namar ba ki Nongrep jongi ken lat nakayap tangan te kini ki khubor ki bangi kwa ban pha na kaliang Hill Sama Union bat kumbang ong bangin sa pha ro da ka city shadow sha central government bagi ban pet ya kani ka jingi ka bagi Nongrep ka jingi ki kendo